Kirish Bakhuid tangin duwai na binda tang Riolinda lingto ba inna inyo ga jinkoi jinkya na ga jimpang jingshitom duwai na binda Sngi ka jongi Sinobius Benedict Basayo Moit ba Sinobia Mary ba ki kuns Sindrap ki barake ga Sngi ka jongi duwai na ga binda Bisharlang Pingrok ban na binda ga jinkoi jinkya kumjuru lakin tiu Pingrok duwai na binda ki inga senjong Kester Kilun Taba Audrey Karmujai bad Day Me Baker Daniel Karmujai duwai na binda ki inga senjong Blandina Timbuin bad Crispin Paliar bad Prangut Kikun kamda me na binda Dapini Timbuin Benyaga Jinkoi Jinkya Niduwairo na binda ki inga senjong Christina Nongsiang bad Kendringut Kikun kamda na binda Richard Carlingdo baladap Arsnem Jonga Jinklan Jongi duwairo na binda Iban Dondor Nongsiang ba Indup Yoga Jinkoi Jinkya Laispa Saupo. Laispa Saupo. One barayero you try. Hallelujah. Yamane maulam play. Hallelujah. Kohimen ko para tongin songo yaw jisu nagabinda ga jingai ga jingor ko baro kapaudang tese halu jongi vei pei vei nginang IT such as ine ga jing dumu jongi pau jisu en kudup yangi un pinkia pinkoi pinkia yangi un yalam linti yangi bangin yait ha ga linti bate ha kerteng upa barukon badumensi Bakhuid Amen. Kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ bad kajingi jango blai lem bad kajinga silak jango mensiem Bakhuid kindon ranka bat pi barra God but Piru. tongin sangesh por ben kuslai halaga do nur men siem jangi naga benta bar ke jimbi jangi hagaban mane ya ujisu bon sin ngilang ke beach namar ngim ju eat ya ublai lesi ha ke jingim kristan jangi ru ngilang ke beach bad ngi ngop ha ka pop na marga jimbi jongi tongin karpadi ya jisu ban perlong yangi ki bastad kramba ngila ban kintait ya baro ki pop na ka jingim jongi jingsni ha ka jingim jongi ban long ba pin kamen ya jisu bad mane ya jisu jisu ba id map yangi side code yangi perlong yangi ki bastad nga pala how blay badon bor baro pad happy ko himen ko para bangadale pop shibun e da ke jimpar khan da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle palat janga da ke jingle palat janga da ke jingle palat bakraw e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa katay soti ya ki angel bad kiri koin bad ya pi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro nisane yangi badandala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Striken rod go blay. isne yangi striken rod go blay
isneyangi Kristo ma ko Kristo ra gonong penim jangi penim yangi kenrat ko ble isneyangi kenrat ko ble isneyangi Kristo ma ko Kristo ra konong penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai na gabinda ki jing tumo shimet bangin dup laban im ya ga jingim kabakam riyu bale aga jingim jangi duwai ro na gabinda ki bapangi bashitam baka bor jisu nam wan yar halo jangi duwai na gabinda ki jingala ka bamod jangi nom pop duwai na gabinda ka suka sain janga parte Koblay badan bor baro by imjunam to ay bangin la barabor ban pindam yala kamon ha ka bakongu yame but bangin shakri yame us iem ken rajangi da ka donur ka bashida da utrai jangi jesu kristu kun jame uba im bar sen sha renkat badme ha ka jingelang kawe jangamen siem Bakhuid uble junam la junam Amen. Para yap hiu lapin in men ba pilong ki bayak nakadaw kijing palad bat ki pop ha ki ba pilaju ya menu da ka ba bot ya karukum jong ka ne ka prthei da ka ba bot ya unong sinshar jong ka bor jong ka hau uta umen siem uba menta kumni utrei ha ki khon jong ka jing tam sneng ha padeng kini ni baro ngilaju em menu ha ki jing brai ka do jangi da ka ba bot e ki jing kwa jong ka met bat ki jing perkhat bat kumta ngilalong nala ka ten rai ki khon jong ka jing bitar kumba long ki wei pat ki brio henrei ublei ubakan rei ka jing isnei namar ka jing e bakraw da ka ba ula e yangi wat min ba ngilayap da ka pop da ki pop jangi ulapen em yangi lambat ukris da ka jingai e lapen em yapi bat ulapen mi pat yangi lambat u bat ulapen shong yangi rangkat bat u hai ki jakab neng ha ud Chris Jisu bakumta hai ki jop ki bandang wan unyo ban pen i ya kaspa ba jong ka jing ai e jong u ha ka jing spun yangi ha u Chris Jisu namar da ka jingai e lapen em yapi lingba ka jinget bat kani kamlong ka jingle jong pi kalong ka jing ai ublei kam dei namar ki kam yo don manu ubakop sarong namar ngilong kamati jong u balathau ha u Chris Jisu nakabanta ki kam babha ki ba ublei ulapen khre lupa khnang bangin dup em haki kaktien jong trai Isengo yauble. Sam si spa, mabasio spa, dai kau. Jeng joy, what shall we try? Why did you climb up and scout man? Risa you try go
Shining Jong try to one room. Yahoo to I go to Gerku. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. She shall can raru maspur. Bajeng la bajeng in yaine. Jingin bajing bau can run. Enjoy what shall try. Like eating right up himself. She shall can raru maspur. Bajeng la bajeng in yaine. Bakhuid mamring kalong kajongki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum ulukas. Gabram mamejutrai. Uwe na upaid ba ula ong hau jisu ko nungikai to ong se hau himmen jonga ban ya benda bat nga ya ka jingyo pateng. Ujisu la jubabiyabu ko ramba mano balatung yanga banlong unong bishar ne unong pensam benda hapadeng jumbi arngut. Nangda ula ong haki baro to kuziar but to kiar na ki jait jinkwan lalot baro namar ke jingim jong ubriyu kam shong satia ha ka jimpahu pahai jong kaspa kapeu jongu nangda ula yatu haki kane kapachi u ong kalenka jong uwe urispa kala seiso kerhai bad ula perkat halade ngalle kumno namar ngamdon jaka banlum ya uso jonga te ula ong nganle da kumne ngan pinpra ya kitiar jonga bad ngan te da kibakam he bad ngan bu hangda ya ukeo jonga baro but yakiwe pat ki mar ki mata jonga. Nangda ngan ong haka mensiem jonga. Ko mensiem. Padon lut baro kadba donkam naga benda bunsnem. To le sahu. To bam to di. To le sngoba. Henry uble ula ong ha u. Ko biit mindahi kamit yan shimno napi ya kamensiam jumpi te ki e ba pila kenshow kenlong ki jongno kumda unlong uta uba kenshow spa nagabenta yalade but ubam rispa ha uble ka gospel jong utrai Kajingara yame ko Chris.
ko hemen ko para bait hautrai Jesus Christ ngilong ki mati jong ubale. Ngilong ki mati jong ubale. Bad ubale upenim yangi iway pa iway da ka jinga e jongu bad ka jinget kabangidon ha ka jinga e kabawan nautrai. Omdon mano ba penim yalade. Daki kam kabakile. Henry namarba ngilong ki mati jongo bale ude ubale o penim yangi. Ude ubale o penim yangi daka jinga e jongu daka jinge jongu daka bor jongu. Tengi pat ngide ban ya kongu yai kongu ya ubale ngide ban yai trailang bado bale ngide ben yai pendem yalade hakamatu jisu. But bon sin ka jimma jongi ni perkat de mangi ni penim yala ka jingim jongi. But nagataka daw ka tinu bale ka kran shai ka dar omde ki kam ki bangile ka penim yangi. But ban penshai shushu ya ka nega benta ngidon ka gospel mintagasngi syapang urispa ubabij. Urispa ubabij ula kerlalong rispa namar ki jingtre jongu namar ki kam jongu ula treshitom ula pinro ya kaspa jongu bad kadba ula treshitom ula perkat ngam duna eye haka jingim ngadon kaspa shibun. Ula penshna ya kiying ki bakam he. Ula penyar ya kiying jongu. Ula penhe ya kiying jongu. Bad ula snohun ya lade. Namar ula peit ya kaspa hakama jongu. Ula peit ya kiying bahe jongu. Ula peit lese ki kaliba buon tili jongu. Ula peit ya ki jain barem dor jongu. Ula peit ya ki bam ka di ka ba man kasngi. Ula peit ya per jongu. Ula peit ya ki bruyu ki ba karen bhasha pang jongu. Ula snap ya ki bruyu ki ba pindon burom yawu. Ula sngo komen haba ki bruyu ki la yaro yawu. Ba lese ki bruyu ki la ong pilong ba stad shisha. Pidon kaspa. Pidon jingtip, pidon jingstan, pidon ka bormet, pidon nadong shadong. Ula kemen. Bada ula im hakata ka jingkemen. Kadba ula yesngo na kibriyu, ula treshitom biang. Bad ula penyar biang ya ka himajong, kaspajong. Bad ula penyitanat ya kie baro ka bashabar. Kikam ula le. Henry shimla shania ha ka jinga e jongo balai. Shimla wad ya ka jinga e jongo balai. Shimla ngeit ha ubalai. Ula ngeit yala de. Ula ong ngala treshitom namar ngalong ubastad. Namar ngala treshitom namar ngalong ubapuleshitom lese kum gikina school. Ngala treshitom ngala yo ki mark baba. Ngala treshitom ngala yo ya ka degree. Nganam ban pule, ngana ban kran bun kie baro, halar bun gipa, ngala ban ay jing dip ye kibriyo, ngala ban le kano ka kamarwe shimet, kum da ter, kum ba le mangiru. Bun gibriyo, kishanya halaka janga, sap ka pong la jong. Bun gibriyo ki ba treshitom, ki ong nga treshitom, ngala lebun gi kam lese ngaru kum gi riniam kum gi lindok ngi ong ngala lebun gi kam ngala yalap ye ka tinu ble ngala le kerleng kadu kadwai ngan ong kum no ngala don ganam ga burom namar ngala le kum ne kum dai namar ngala rai ka kubor baba shakibri lese kibri ki bapule ki kinaki ong ngala pule ngalong bastard ngala de PhD, ngadon gi kam, ngadon ga jingtre sarkar, ngadon buon kaspa, nganang ban pinyad business, ngadon buon gi kali, ngadon buon gi business,
kahima jonga kalong bahe namar ngala traishitom kane kade ke rukom kibriu ki kren ha kane ke juk henreu jisu om kibriu kalam ubale kibriu ki bela traishitom kalam shania ha ubale kalam shania ha ke jinga e jong ubale kilong ki babij Buon ki rispa jong kane ke juk kilong babij Buon ki kinna bastard ki lamba beach. Buon ki buriyo ki balade pule. Buon ki jimpule ki lamba beach. Namar bale. Ki pule bandup yo nam kapuram. Ki traishitam bandup long ki barispa. Henry kim traishitam kindia turu ban roy haka jinga ejungu bale. Uni urisparu shimlas ngu ya ubale. Shimlakin mau ya ubalay. Ula ngala traishitam, ngala kamay, ngala rispa minda, to ngan pinyarno, ngan pinheno, ya kahima jongka kaspa jonga. Kane kalong ka jingle, jong buon ki buriyo, ha kane ka juk. Buon ki buriyo ki kran saro, namar kila traishitam. Kim jukin mau, ya ka jinga e jong ubalay. Kimju traishitam ban roy haka jinga e jongo balai. Kimju traishitam ban penim ya men siam jongki. Ki traishitam ban pin roy kaspa. Ki traishitam ban pin roy jingstar. Ki traishitam ban pin roy ya nam kapuro. Ki traishitam ban pin he pinsan ya himala jong. Omdon ba traishitam ban pin he ya hima jongo balai. Hapo jongki. Omde haba hapo jongki. Ladaka hima jongo bale kamroy hapo jongi kaddu kadwai ubale upeit yanga iapi badu ong kobij. Kobij. Minta kasni nganshim yaka jingim jombi. Henry yaka jing star jombi. Yaka nam kaburam jombi. Kaspa jombi. Kannum board yaka men siam jombi. Kaya kaban sa board yaka jinga e jongo bale kabapila traishitam ban pin roy hapo jombi. Nakataka daw lese buon na padang jongi kiriniam bat kilindoru lese ngin selingo namar lada ngimpat pin roy ya kaspa jongo bale. Nakataka daw what happened bo buon gi kam ujisu la pelut ya kapor hawulum marwe shimet Webriyo ban duwai ban iyai don bat ka jinga e jongo blay upa ban roy bat kata ka connection badu blay henre minda ki rispa jonga perte rispa ka baong ka malla kiliang jonga jingim jongi ngim ju don connection shu badu blay ngim don jingya de shu badu jisu henre ngi don jingya de bat ka perte kaspa jongi kapelong yang iban yade tang bat kaperte bat ngi kelalong ki babij kumne kinempoi shabane kin linga men siam kaddo kadwai kin sosi kin yam kin benyam be hak kin benyau hakamat uble habapoi kapor kaddo namar kimdon kano ka jinga e kin mau ko himen ko para ladang ilong ki mati jongo balai ngide ben tre ha ka mati jongo ngide ben tre naga binta jongo ngide ben tre naga binta ka jinga e ha ka jingim palat ya ka bangi tre naga binta kaspa jongo ne ka parte ke jing star jongo parte tongen bindi mai ka jingim jongi kanam bangin num long ki babij jisu be eat pensle yangi da ka jinga e jame Pinroy aga jingate ben shania tili tilan yame namar melong kaspa beneng jongi mel bangilong ki mati jame pensle yangi daga jingate knamba nginum long ki babij lanoru haga jingim ka jongi enyaro yau try Jesus Christ tongin plai ka jingate ka jongi ngangate au play upa badan bor baro nong tau ke bening bat ke kendau bad hau Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi
Yau bela puna men siem Bakhuid. Yau bela kana ka Maria te isoti. Ubala shale bein hapo Pontius Pilatus. La sana arpana yavu. La yap la tep yavu. Ula kia shakibaya. Haka Sngi ka balai ula mi pad nekibaya. Ula kio shabene. Shank shakamon ublay pabadan borbara. Nang tao unwan pad ben bishari kibayim bat kibaya. Ngangay tao men siem Bakhuid. Haka balang kia tulik Bakhuid. Haka jinya sulo kiri kuid. Haka jimma pikipot. Haka jimmi pad kado. Haka jingim bam jekut. Amen. Lay spot in your pot. To ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka bapniang hun hau blayu pa badon bor baro To try predicting Knyani ti jumpi. Nata ngiro rom kateng jungu. Kimutai kalam jungu paro away. to ai hangi ko trying karpat bangin shakri da ka men siam balai luit lemba ke jingai jome kramba da ka jinga e bam pen kuit jame yangi yan pen kuit yangi da kinehi ke jimaya da ki ba ni ai ka jing shakri yame da u kris utrai jangim Amen. utrai undon renka bat pim Ringkad bat pir. to kentiu yala ki donut Intir ki shau. tongin aingu ya utrai u blay jangim Yasham hok bat katay. da shisha kalam ka bashang hok bat ka bade ka deiti jungi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melatau yau bentrio bat habala pinram yau katkum ka hok mela sispa yau da ka jingisne lemba utrai jungi u Jesus Christ lemba jungu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyo hakama jame ka beneng but ki bor beneng but ki sarapim bala kerku ki amane rengkat daga jingkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jangi kinyaso but ka jonki khatba ngi penbana daga jingyaro bas ngevrit Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play back. Bang, but take it down. Nagapuram jome. Why, Osana Shadram? Why, Osana Kangu? Why, Osana you play Juno? Yaro Yutabawan, Akakateng Utrai, Nengwa Bertekidam, Dagapuram Jome. Rayo Sana Shatram, Rayo Sana Kangur, Rayo Sana Yuklay Juno. ko himen ko para tongin trang na do ka donut pau men siam Bakhuid un hikai shushu yangi daga jing start bani banginum long gi babij hakane ka parthe daga babe ya ka rompong jong ka parthe banginom pen shong ya ka jingim jongi haka spa jong kane ka parthe
hen rengin wat bangi kamai ya kaspa jong beneng lempa ke jim pelut ya kaporang lempa ke jingelang jong men siam Bakhuid bangin long ki start om de shuba beach dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkoid barom namar katangi karpadia me topen kuit pengandang yakini ki jing tarwajangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jangotrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jing shashitom ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yawu badula ai halage senran u om toshim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka med janga ya ka bainaiti naga benda jampi Hakaju kedu kamendala la yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulai ka hala ke senran u on toshim bato di nakane pi barro namar kane kalonga kuri jangas nam janga jangka jutang batte mai badbam jikut ya kabayan pen mi naga benda jampi but naga benda ki babun naga benda ka jimap yakipop taleya kane bankan mau yangam Kasnam bakardor jangu Chris ta pen koid yangi but pen koid ya ki men siam hadim pen koid ben kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi na ubamen na ki kalam kajimaya jongka jinge Katasin bangi mamyune upo bangi dina kane kakuri ngifemna kajinyap jong mekotrai dadadu merwan namar kata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem na mar mela nyu yangi ke babit ben yang hakama jamme bar ben shakri me da ka bas ngi warit ngi kar padi me bangi ke bayo binda hakamet bad gas nam ukris ngilom ke bala pinyat le kawai da umensi Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jame ka bala priyang hasatala ka parte. Pato penjana ya ka ha ka jingin rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marwenu Bishop jangi but bar ki lingdo bat ki rinium. Takan mau lemro ki himen ki para shinrang bat kinde ki bala yoti ya da ka ba kermen ha ka jimmi pat. Bad ya baro ki bala klat no ha ka jingis ne jame to pdiang ki sha ka jing shai ka kamat jame. To isne ngi baro ngi kar padi me. Barangkat bat kamari ate soti Bakhuid ka kami jongo balai u Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru kiri kuid ke bala pensava eme pateng la pateng ngilang ki babit ben ya bintale maga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram eme da ukun jame u Jesu Christ dawu lembadu badhawu Kanlong hame ublay upa badon bor. Hake jingelang kaway jung men siyem Bakhuid. Baro ka buram bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko parato ngin duway kung bau Jesu la hikaya ngi. Bangin dup lang siya ki kun ki Bakhuid. Ki ba kamaya ka hok. Kamaya ka jingay e. Bada ngiyat bayat trilang badu Jesu man ka kelip ma jang ka jingim jangi. Kopa jangim ba benin kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akindaw kung ba benin to ay ngi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni padamap ngi krengkhang jangi kung bangi rungi map ika beles niu yangi badu atialam yangi sya ka jimpan shoy hanray taplay ngi na ka basiniu
top light ingi karpat ko try na ke jing sini baro ha ke jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ke sngi jongi knamba da ke jing arab ke jing snei jamme ngi light baro bona ka pop pangin yo jing da na ke jing jin jar baro kat bangidang ap ke melendi ya ke jingermen bakhuid but ke jing wan pa jung nong penim jongi u Jesus Christ Namar Jome Lam Gaima, Jome Kabor Kabrom, Junam Najunam. Kotrai Jesus Christ, me ubala on haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. What pay digi pop jangi, Henry ya ka jing janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to ai haka ya ka jing suk, bad ka jingetali kawe kat kum ga mon jamme. Mame uba im bada basensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon, bada bor rengka bat pim, tap da ka jingidu Christ, tongin ya ingu markelian. Hakumi ukun lambro junga ble. Hakumi ubakit na ka pop junga parte. Sukito ke bala korsha ka jinga wai junga ukun lambro.
Trai Jisu ngis ngu yame naga benda ka jingai ti ya ga met bat gas nam jame namar ngilong ki matti jame bat medang bin biang yangi daga jingai e jame man ka kerlip mat lemba ka yukerish Bakhuid ko Jisu bayin gitrang yame ha ka communion men siam kam da me paro kini ki kun ki badu shimenda mas na jingai ha ka online pin ko buram yaki baro perlong yaki bas start jangka baning bakin ino yaga jimbi jangka nega partai ban kamai yaga jingir baga jinga e jame man ka kerlip mat daka ba yas not tilang bat me ko Jisu man lagi kam ki bangile Jisu pin kare yangi vai pai vai bangilong ki kon ki bas start bangilong kom ki tai soti bas start balong badom badap daga jinga e jame karko yangi pin ko burom yangi daga jingir jame daga jingdon jame man ka kerlip mat daga jingim jangi pin ko ai pin ki ai ki bapang ki bashitam ki bashimenda ha kane ki yukerish Bakhuid tai ka met ka par jangi tai ka men siam jangi pin ka la ka bamod ek nom pop baro hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in ya duwai. To ai boringi ko tryingi karpan bangin la banyai shaprang da ka ba shimbenda haki eki bakin jabane ba en yarap yangi da ki ba tang shipor bad ba en hikai yangi da ki ba ne junam da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkat bat pim. blay badon bor baro en karko yapi upa baro kon baro men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jong utrai da ka jingim ga jompi Iso ya play. Arspa Bakhuid. Nyngkong utrai Jesus Christ.